khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Woodland Hospital Shillong ha ka 10 tarik u Lber 2022 ka la rakhe ïa ka World Kidney Day da kaba pynlong da ka jingïaid kjat na Woodland Hospital shaduh sha Civil Hospital Shillong. Kane ka jingrakhe ka dei ka sien kaba nyngkong eh ba katei ka hospital ka rakhe, ha kaba la wan ban ïashim bynta da ki samla pule ka Woodland Institute of Nursing, ki khynnah pule ka Oscar M Memorial Secondary School, ki doktor bad ki nongtrei kane ka hospital. Hadien ka jingïaid kjat ban pynsngewthuh paidbah halor ka jingdonkam ban sumar ïa u khyllai, na ka liang ka Doktor Indakiulin Kharbuli kaba dang shu dep shah pyntbit ha ki lain nephrology, ka la ai jingkren halor ki jingshitom kiba ïadei bad u khyllai bad kumno ban sumar ha kaba ïadei bad kane ka jingpang. Shim ïa kane ka kabu ba ngin ïa long ka rakhe ïa kane ka sngi. Ka long ka sien kaba nyngkong eh ïa ka Woodland Hospital ba ngin rakhe ïa kane ka campaign. Da ka jingwan jong i Doktor Indakiulin Kharbuli sha kane ka hospital bad sha ka, haba i la wan phai sha la ka state, hadien ba i la bit phai lade ha kane ka department jong kane ka jingpang. Te mynta sngi i la shim ïa kane ka sienjam ban introduce ïa kane ka campaign, ban batai ïa ki briew jong ngi, ïa ki nongshong shnong jong ngi baroh shaphang ka jingpang jong kane ka kidney jong u khyllai. Ba kumno ban sumar ïa lade haba phi ïoh ïa kane ka jingpang, kumno ba phin im ïa ka jingim kaba biang, bad kumno ban prevent ïa lade ban ïoh ïa kane ka jingpang. Ka dei ka sngi ba ngin create awareness kein, mut ba ngin ai ïa ki briew ïa ka jingpynshai bad pynsngewthuh ïa ki briew halor ka jingpang jong ki khyllai. Bun ki briew kim tip ba ki don kane ka jingpang ruh, kumba ki ong ki phareng, kumba ki ong ki silent killer. Kane mut kane ka nongpynïap briew kaba jar jar. Bun ki patient kim don ki dak ki shin ruh ba ki don ki jingpang. Lada ki don ki dak ki shin te hangta hi mar mar ki dei ban check up mo. Ki dak ki palat ban paw ki long kumba ba at ki kjat, ba soh jingdong, ba sboh ka umphniang, ba duna ka umphniang, duna snam. Lane lah ban soh sat ban ring mynsiem, lane tlot ka bor met, bym lah ban bam, bym bang shuh ki jingbam. Te khyndiat kita ki long ki dak ki shin ba, you know, ki lah ban don ka jingpang jong u khyllai. Te nga kyntu ïa phi baroh, da phi don kum kine ki jingshitom, phi dei ban shim khia ïa lade shaphang kane ka jingpang. Bad ban shim ïa ki lad ki lynti ban sumar ïa ka. Te halor ki causes pat de, kiei ki daw ba ïoh ïa kane ka jingpang mo, kumba ki ong. Te ka number one cause ha baroh ka ri India ruh, ka pyrthei baroh ruh, ka number one cause jong ka kidney failure ka dei ka diabetes, ka mut ka jingpang shini. Number two ka poi ka hypertension, ba ki ong ka pressure jong phi te ka ta ba ïa u khyllai ruh, ïa u heart ruh, bad ïa ka brain ruh. Te ba lai ka dei ka lah ban dei ka jingpang jong ki maw, lada phi don maw te obviously lada phim treat ïa uto, eventually kan kynduh ïa ki khyllai jong phi. Bad ka dei ruh ka jingpang kaba hiar pateng. Lada don kiba ha ïing ba ha sem jong phi kiba don kane ka jingpang, te kumta ruh ka lah ban bud ha ki khun jong phi, ki khun ksiew, ki hynmen ki para ruh kumjuh. Dei ban pynduna ïa ka bam ïa ki, pynduna bam mluh bad ka bam shini. Te kiba don diabetes dei ban control ïa ka sugar jong ki, bad kiba don pressure ruh kin hap control bha ïa ka blood pressure jong ki. Ki dei ban dih um bha, te ki, especially ki nongrep, ki nongbylla sngi, ki driver taxi, bad ki nonglum mo, bun kim ju dih um 4, 5 kynta, 7 kynta ruh kim dih um, te katu ka sniew bha. Lada ki sniang um ruh ha katu ka por, kim dei ban dih da ka um soh. So that is one thing, te 2 liter, 3 liter shi sngi dei ban dih um mo. And on top of that, ki dei ban pynmlien ïa ka exercise, at least daily exercise mo, shiteng kynta exercise dei donkam ban leh. Te lada phi la develop pat de kane ka jingpang, shu phi la don kane ka jingpang mo, phi leh kumno? Kiei ki bam ba lah ban, phi dei ban da mo, phi dei ban bam than. Ka long kum all the ki doh, ki jait doh, kum ki jait doh masi, ki red meat kum ïong, doh masi, doh blang, doh sniang, tang dei ban bam. Pynduna ki bam ruh, ki bam ba bun ruh, ki long ki ashar, ki papor, bad ki jait ktung baroh, ki jait ktung baroh. Bad ki jingbam Chinese, ki sausage, any plastic, ba buh, ki bam kiba don ha ki plastic container kim dei ban bam. And ka jingpang khyllai pat de haba khatduh nga kwah ban conclude ba ka jingpang khyllai kam dei ka jingpang ba ngim lah ban sumar. Lada ngi test dang kloi, lada ngi lap ïa kane ka jingpang, ka long ka jingpang ba ngi lah ban pynkoit. Phi dei ban husiar bha and phi leit check up ha ki doctor jong phi, phi dei ban kylli shaphang ka jingtreikam u khlai jong phi, ka long katno creatinine level jong phi, bad ka urine test ruh phi dei ban leh. And wan sumar kloi kloi.